Habakran haglap thai khubor uba tenwal dakhar parliamentary leader ka UDP ulai thu ba ka UDP kambansi ban mi no na kani khanhon jong ka arpa namar ka jingso dukha ya ka jingle lendat ki laingut ke MLA MDC ka khanhon jong ka arpa ki blai e no ya kam MDC claim de slok lang ba ka khanhon ba ko wei ulong ba kamento shu ba ka UDP ba kandang ya reslap ha ka shitri jong ka arpa haba uba met ba lingdo uba long nong elam ka arpa ulai e no ya shuki MDC henen kamit claim de slok lang ba ki khot ka arpa wat harian blo alum ya baro ki MDC ka arpa ban panjingmut naki halor kene ka an mat kerteng jong sarkar ba penrekam ya kinong mikmat ki babat arkam haba pun sngau ya kene ka sur uba ban musai mat MDC ka khnam ulai thu ba ka jingwang no ka khnam na ka khnhun jong ka arpa ka long bet namar ka jingbom burom shu ki MLA MDC ka arpa ya ka jingai jimut jong para MDC walla ki lapan pa bale si kini ki MLA MDC ka arpa kinbot ya ka ju ka sur jong ba pinchangan NCM ubala pen e iterang ya kene ka an jong sarkar jela ban mat kerteng ya ki MLA balong ki MDC ha ka ju por nagaliang uba Morning Star Mosor ulong baka HSPDP hi hadu menta kam palasim ya kanu karai lakan weng ni kandang kesan ya ka arpa hanrei ulong ba ya karai on sala mensim hagini kini sing banwan kuman chudo hang ni kini samut ki MLA MDC ka arpa ki bakan thop ya uba met ba lingdo na mairang constituency bolong unong elam ka arpa uba H brolding nong sit na mauthat rashan constituency uba KP Panyang na rambara jengam constituency bat uba adan mela besaimat bala e no ya kam MDC dia din kata habang alayo ya kol jung i nagaliang ko jonga ngala ya kendu bat ki perlok MDC naga parti HSPDP ban pensngeu ya ke e ba nagaliang jong PP leader jong UDP ba tingwel ila pensngeu ndrei ke e ba nga pensngeu pi ba hadin ba ngila ya kren nagaliang jong parti HSPDP ki yong ba ya menta kadang long kloi tan tengi kwa ba kani ke meeting kan long kam hadin kendiat kata gede kijing keren jungi ki MDC naga parti HSPDP tengah wanang niru mentang la chuan mi khmat tang nagaling jongai bat ngapen pawi ya keju ya ke e ka parti ka bangi kum ki MDC naga parti HSPDP ngi laya keren ngapen pawi ya ke meeting ban ong ba lada danglong bangin bu aku kapon dai ke e ka ba nagaliang jong ka parti UDP bat ka khnam kila nang sim ki laga jong karai ban ong ba ya menta support ba nagaliang jong ki kila withdraw no na ka arpa handai nagaliang ka HSPDP ba ngangawan daga taga sur bangim padon ganu ro jinga kren na bede bat kata kapang ti hakini ki kendiat singi banwan hak bangi kum ki MDC ngin saya syong meeting lang rengkat ba ka parti bangin saya kren na bede na ka benta jom kene ka kan titang itai ki ba nagaling jonga nga chukwa ban pensingo naga HSPDP si ba mo hadin ba menin kesngihi lalum juga meeting joka arpa ini leng bau Sharman juga bodai ULO jungi bodai MLA MDC ke juga por te ka agenda ke boleh keren menin kalong baik halor ke ka dual pos ke jongki namar ko kalong menta kita sa selaingun sai ba amet ba abrol badu ba KP Panyang te menin haba hot yang ni ka arpa meeting ki pan be ya ki views nangi ba kumnon ya le kumno kai ka views ba fi don ban ya suggest lem na ka banta ka ni ka issue ku jongki ka bada ni ka dual post ten kali yang ki jongi le suggest lagi jongki ila ai lagi jongki suggestion te ni khlem krane ai padru nakaliang jong Sharman ru ukhlam krani ai ukhlam patai ai hiru hakbede ya kene ka arpa tenrei men mit pat hadin katu kene por ngios ngau ni katu ne ki perlok ke blafun blaptip singa ba kini ki perlok MDC jungi kepada ki MLA ki bedon laingut sakene ka arpa jungi ki resign no men mit simit hi te hadin ka resignation ke jongki tenakaliang ke jungi ngilas ngau don kam kerki palat banyalum banyalang no banyak jid no ayau no yalam bat mai lani ki egi step ki bangi mangingin sim habangim don shu lo jong no yalam haga arpa te nakaliang ke jong ngakum u PP leader jong ka UDP ngala funi ba albert PP leader jong ka khnam ngala persyang ru ban fun sha ke HSPDP leng bai ba morning te ngala ong balnalong bala menta ka sngi hi haga porsi fo ba jingin ya kendu hne po di council banya perkhat ya kan kam tamut ya kam leader opposition kinjong leader jong ka arpa de habang la apoi menta kesni hengne ngila ya don lagi jong discussion ngi ba liang jong ba morning te fila yos ngau la de ail ka jong ka statement
Dan roi nakaliang ke jongi jong ke UDP halor ki nongrim ki bangila apan pau halor ki nongrim ki bangila ya discuss meneng ni nakaliang ke jongi ka UDP te ngasngeu ba ngim don lat siu kum wei la stang ban withdraw no alade naga arpa te kum ju ru ka khnam ru la sim la ka rai ba magar ru la withdraw no naga arpa menum dal sini withdraw no arpa to kade lo ka jing her suki jungkini ki amane dan kanung ka daw so kam da de kataru kala bandai ka we ka daw te henre ka daw bokong san hi ka long ba ka jing don jungi ka arpa ham tam hagini ki banai ki ba dang sudep le mentangi i ba ka jing don jungi ka arpa ka long ba kam don kanu ka jing asu thu jing mun ni siolong arpa tang po di council tang sulai ka siapa jong di council kum la ongi ba ban menne lagi jong ki isu lagi jong ki lenting ngilaya ya te kum bakalong mentah se ka perhei ka apau hi ba nomor arpa po di council te dep nang tang yo i ba sa ka ni ka jing hiar suki jong ni MDC ru kal nang penduk bohor ringi te kanon jing mud isu engi bindon ka arpa ngas ngeu ba mo ai nuksa halor ngi isu bala sim na kaliang jong usi am hagini gisngi kaban kaliang ke jongi ngi support bahai gitu isu don ngi member jongi arpa pat gom sngo tunan gitu isu te kapan i penban jaga perhei ba kan don gi nyapa nya pra arpa ti te kaliang ke jongi ngi asu sim ba jaga ka rai ba basing sing in withdraw no area ka arpa kumor ko jikan do mentan ka long pi asu mentan kin join no PDF ngim don kata ka jingmut ban join PDF misu weng baik den ka arpa ngin sang apa tu pi hedin ba ang ila yo yang jingtip bukan dan meeting mata ila ya wan sini but kini ke meeting kalong ba ila yo jemput sngo kendiat na ki parlok ki ba adan lang ni kum na kaliang jong i parlok UDP baki ban withdraw no nagarpa te hadin ngaro ngalayo ke jing menjur di Melayu ke jing menjur na u presiden u sekretari ba ngirung idan ne kata ke jing temu hi ka ba ngila rai ba ngirung minum dan bentasu bat ka arpa pi ke wei kalong kum ni kum no mentangin ong dan arpa haba u chairman juga arpa belum ba med ba belong ru MDC belong ru MLA ila resign no kum MDC tindri ka hadim ila resign kum MDC imsim la pentep ring la shi ko khobor bila resign disimbu Sherman la resign te ka peniba dan arpa yushu kadi kata kan kaba pelong ni la siba nginsin megerai bangin mi no arpa dari empat ba ong bangin ale penyeso ale si shanu dari ginang song ya po ka liang persya to pilong pisung du khamen sim ne ba ki ga ki shuki ki kajing withdraw pin maka apa fiya ka jing shang idan saumut ki emale ki bade ki MTC tindri ka ba khamso kta klong kani ko we ba hon yimla ban ong ya kata bangin penbor ki ba lakin resign kum ki MDC la nikin resign kum ki MLA tindri chisin mangilai dan lang hakajo kasam kum ki members jong arpa kim simla pentep kim lem simla ye la shi be ko kuwar bagila resign dengan ka pen iba imburam sokan para arpa hajing sha lesi lada ki ka ban resign kum kita ki MLA ro lade ban khat lang ki arpa por khat ki MDC arpa por khat ta la ki ko ban resign kum ki MLA ro nyimdan e ban khang ki tinri kum no pat ba kin dang ajeng khusu e ka arpa ban lesi bangin dang la bangin tre ndre kum bolong mental lesi kalau sulung ba kishim ba karayal de kade hok bangin sim karayal de tinri kum ki member su arpa pre de ki menyadal lang ne kum no la da ki resign ro kum kita ki MDC ro ngiru nginyelet ban ya seran lang kenya ki ndre kum bolong matang ngim dan jing tep e ken ngilai form ka isi ke jongi ngila dan ngarung sai da po arpa
na tu hadin ngila ada nak po ko persen ngi jetre rengkat ndre ka jing solingo jungi kalong ba kim ajing tip lam ke ngi khandiat da si banong bangi ngin resign no kom ki MDC la long ba I khun swet ke ngi menta te kaju ga yengi la dam dan kimi dan kepasyo ki khun ki sakma am tingi ru kaju ko molong ni menta chairman bade jongka arpa ular resign no te manu ban ong banang dan arpa kapeng keluma jung na Ka mo pelong pin kerki pada mo kun bapin pai ni di dak apa. Mo pelong kerki atau pi perkat nam taki di pai election banwan ya ki dan pin emta kan kamde kata ngal OEP ba habo chairman ular resign kumu MDC namar ba ngitung chairman haka arpa umde batung di kipat ba ngitung da mingi ki MDC ibadana kalian persya to de habo umdan su chairman ular resign te ngin ong kumno ban ong ba kandang dan ka arpa haka jing sisa mo lada iba met ba nak boburam I badai MLA Mairang belum mensuai chairman juga arpa ila de ban khat ko ke meeting nam tagi arpa pet ngatengan resign no kumbu MLA te sisin ngan resign no kumbu MDC sorry kumbu MDC bat sisin bang resign nganu ma asu bang long chairman juga arpa dinre torse bring imagine no do we chairman juga arpa ndre kum kata ke iro kam dan te la shu I yang ite apala shu I te ke isa kamakan te kabar pada kenyan ongko abantem ngingi ong arpa kenma buka arpa ka dan tanga po sosial palat na gigit jong sosial dan arpa kapaning kong ladang ipet ya isu ko bade jog mudah kidan ki MDC ki bana ka arpa kilet banya snok tilang ko government halo ka arpa ni pre ki MDC ki bana nang ni hajo ka arpa hi ni persya komno nya song lang ang jo gaya kapaki we ki ong ba na banya sya muda ki we pat kidan ong ba ni persya muda dah bade ka draft bill habade ka draft bill ko blonda dokumen ki po kidan ki MDC juga arpa ki po ya hap halo kata ka draft bill dan pat ki MDC ki na po ka arpa ki po persya ka draft bill komno nya song ta ka jo gaya ngimtip chu sahadin ki mi ski ke dia ka banya pat ya prale se Chairman ula resign. Dingin apa nya perkan no kan til jong. Andre mut pada ban bangi resign, bangi withdraw na niya na po ka arpa. Le si bangin net ban kersan sino gin show persen. But lada usia mo bomenta. Tengnya ke jinglong senrang ke jong ban syakri. Ya ke cai ben rio. Kam dan jing arti ningi bengin ayah ke support kayu.